Ha kata ka jingshah khñiot, jingshah khñiot baroh khoit ki liang. Teng teng lada ngi bylla i dur i barit, ka kam ka khia. Lada ngi ngin peit, kum long lem ki khun ba don ba em, lada ngin phah skul ïa ki jong ki khun ruh, ngin phah ki skul ba rem dur lane skul ba la kham biang, ngim don pisa. Te balei kum ka government ha ka jingshisha, balei kin da buh ïa kita ki high standard, mo, lane kita ki standard level ka mut ba ki khun ba duk kin ym ïoh ban pule, lane kita ki khun ba don ba em kin ïoh ban pule. Te ka mut na kane ka daw nga ngan ong ïa phi kata ka jingshah leh shiliang khmat ha ka imlang sahlang ka jong ngi ka pynbitar ïa ngi kiba bun balang. Namar ba ngi sngew beit ba lada ngi leit skul makna kito ki bym dei ki skul standard ka mut ym don jingmut. Namar balei? Ba kata ka rukom hikai kam biang. Te balei kum ka government nga ngan ong ïa phi kin ym wanrah ïa kata ka jingïabiang lut baroh khoit salonsar khlem da don kata ka jingleh shiliang khmat. Hynrei kane ka juk mynta nga ngan ong ïa phi khamtam ha kane ka jingpynïaid kaba mynta leh jong kine ki nongsynshar kane ka jylla Meghalaya. Wat ki skul government ruh ba bun hi ki dei khun riewspah kiba ïoh leh. Ki khun duk kim don jaka re. Kane baroh khoit ka dei na kata ka jingpynïaid bakla jong ki nongïalam jong ngi bad la kyntait ïa ki barit baria bad la kheiñ ksew, la kheiñ mrad ïa ki barit baria. Ka mut kumba ngi ngim don hok ei ban dawa. Te kane ka rukom synshar hi kane ka jylla Meghalaya jong ngi em, ngi dei ban pynduh pyndam noh. Ngi dei ban tei thymmai, ngi dei ban thaw thymmai, ngi dei ban rat dyngkhong ïa kane ka jingsniew kaba don ha kane ka jylla Meghalaya. Namar haduh mynta ka jingkynrei u drugs, ka jingkynrei ki kam sniew, ka jingkynrei kata ka jingpynïap ha kyndong kyndong, ka mut ka long ba shyrkhei bha. Te haduh mynta nga ngan ong ïa phi namar ba ka VPP te kam pat wan ha sorkar jylla, kan wan tang por suk sien. Te ngi kyrmen shisien ka sngi hi ba ki paidbah kin nang sngewthuh shuh shuh, lada tang kane ka EC mynta por suk sien ruh ka la sdang ban pyni kam kumne, shisha ka pynum ïa ka mynsiem ka jong nga. Nga kmen shisha naduh ka mynsiem. Hateng hateng nga dom nga bitar bad ïa kaei kaei ka jingshah leh bymhok ïa kane ka jaitbynriew. Hynrei mynta nga sdang ban kmen, nga sdang ban sngewbha haba nga ïohi hangne hapoh Ïewduh ruh ïa ka jingpynkiew kyrdan mo ïa ki pulit syiem. Te na kata ka daw em ngam lah khlem da ai khublei mo ïa kane ka EC kaba mynta, ka EC jong ka VPP por suk sien. Te khublei ïa phi baroh khoit kiba don ha kane ka EC mynta. Te namar balei nga te ngam ju leh ïakynduh markhmat ra, hynrei nga ai khublei ïa phi social media lada phi leh kaba dei ba shong hok em. Ngan ong ïa phi kane ka message kan poi sha ka EC jong ka District Council kaba la pynïaid mynta da ka party VPP. Lada phi leh kaba dei ba shong hok, phin nang ïoh shibun ki nongkyrshan na ki paidbah ba bun balang. Ki khamtam wat ki nongshong ïew shong hat ruh ki tied ki ïohi. Te ïa kato ka jingpynkiew tulop ïa kito ki nongtrei por suk sien ruh, te ïa kine ki nongtrei hapoh Hima Mylliem. Te nga ngan ong ïa phi kaei kaba nga ïohi da la ki jong ki khmat, te ka mut ïa kata ngan sakhi. Hynrei kaba ym ïohi te ngan ym lah ruh ban ïakren. Te na kata ka daw ngan ong phi ïaid shaphrang, te nangne shakhmat hi ka mut phin nang khlaiñ shuh shuh. Nai sngap than ïa kito ki nongang nongsla hapoh social media khamtam Facebook, ei ka jingsla jong kine ki party ba don sorkar MDA, ki paidbah ki la sngewthuh la ka jong ka kamram. Na kata ka daw ym donkam ba ngin advertise ïa kito ki poster, nen pyni kito ki rong ki rup kiba kine ki party ba don ha ka bor mynta ki la pynphuh rong pynphuh dur, nangta da deng bad ki muffler bad kiei, ngi ngim donkam. Namar balei? Ban pynlut kai ïa ka pisa u paidbah katto katto da ka pynphuh rong pynphuh rup ba phin ïoh bor, ngi ngim thaba rong shuh re. Ngi barit baria mynta ngim thaba rong shuh re. Nai pynbit kai. Na kata ka daw leh beit ïa kaba dei bad kaba shong hok. Te tang kata hi ki paidbah ki la stad, ki paidbah ki la sngew. Ngi kyrmen ba shisien ka sngi hi ngin sa ïoh ïa kita ki nongïalam kiba ïadei katkum ka juk. Na kata ka daw ba mynta ïa ki baroh khoit kiba nga shu peit. Namar ïa kine ki nongsla nga lei ngam ju peit shuh. Ha Facebook lei kine kiba sla ba pyndom to ngam ju peit shuh re. Ki mat ïa beiñ khar ba beiñ tang ba ngam ju peit re. Bad kito kiba beiñ ïa ka party VPP mynta ne kin ïoh kai kino kyrshan lai ngut, saw ngut, kiba shu ïa kyrshan hangto. Te nga kyntu ïa baroh khoit kito kiba shait leh Facebook ruh em, da ïohi kum kito kiba beiñ ïa ka party VPP, lane kiba beiñ ïa ki paidbah em, kiba kyrshan ïa ka VPP. Nai peit re, nai like, nai share, nai comment. Namar nai pynwit kai ka kynrum kynram. Ai kito kiba hala mar ïa hala shato. Hynrei ngi paidbah ba bun balang ne ngin leh da ka jingstad. Namar kum ïalam ki long kiba stad, ngi paidbah ruh mynta ngi la shai. Na kata ka daw ngi kyrmen ba shisien ka sngi ngi ruh ngi sa beit. Namar balei ban ïa nia, ban ïa aw bad kito ki riewkhwan myntoi hi kam don jingmut. Kito ki nang pynheh nia beit. Hynrei ngi ngi shu leh beit da ka kam, tang por thadbud, tang kata la biang. Kine baroh khoit ki sa jah rngai hi suki suki. Te haduh u snem 2018 hi, mynta kane ka by-election ki sdang ban mih ki tiet. Ki beiñ ka mut kine ki pyrkhat namar ba kine hi ki dei ki briew kiba dang don jingduna ha ka bor jingmut ki pyrkhat. Ki nang pyrkhat beit da kaba pyndie, te ka mut kata ka sorkar kan sa ai jingïarap ïa ngi, ka sorkar kan sa kumta kumta ngin sa paw nam, ngin sa ïoh nam. Te hynrei ki pyndie u paidbah mynta namar ba u la sat lypa, u paidbah u sngap ban man. Phi da kren u leh ba mih u sngew. Hynrei wan kaba dei na jingïaid ba ki la sei ban ai khublei. Na kata ka daw kata ka. Ïa na kata, na kane ka daw nga ong ïa phi. Da ïaid u Conrad Sangma, da ïaid u Ardent hangne ha ïew em. Tang ïaid u Ardent hangne ha ïew, ki paidbah ki baria baroh khoit ki la leit vote na dien ïa u ban ai khublei. Hynrei da ïaid u Conrad Sangma na jaka shong ruh u hap leit ai khublei jaka shong. Hynrei u Bah Ardent pat mar shu rung ha ïew, ki paidbah hi ki la mih ban ai khublei. Kata ka dei ka jingïapher. Te na kane ka daw ba ïa kito kiba leh bym dei, bad kiba leh bym hok ki paidbah ym jur. Kata ka dei kaei, katkum kata ka jingwad bniah ka jong nga bad ka jingtip bad ka jingïohi ka jong nga hi. Bunsien lada phi long u briew uba sngewthuh ïa ki barit baria em, ki barit baria hi ki kyntiew ïa phi. Hynrei lada phi long u briew ba sarong bad ynda ki barit baria ki la kyntiew ïa phi, hynrei phi pynbiang tang ïa kito kiba heh ba ha, tang ïa kito kiba riewspah, lane kito kiba riewspah khmat, tang kata hi shisien ka sngi phi sa riewspah. Na kane ka daw ba nga ong ïa phi ka jingstad jong u paidbah jong ka Ri Hynñiewtrep ne ym don re. Na kata ka daw shisien ba ki la ïoh jinghikai ïa kaba dei bad kaba shong hok em. Shisien ba ki la ïoh ïa jinghikai kaba dei bad shong hok ki bat. Hynrei haba phi leh ïa ka bym dei, phi sa kren pat ïa da kawei ka kyntien, ym don nongshai. Na kata ka daw kein ba nga shu ong ïa phi ki briew jong ngi ki long kiba stad. Hynrei kaei kaei baroh khoit ki dei tang na ka jingshah ïalam bakla mynshuwa ngi sa long kumne. Hynrei mynta naduh ka MP election, ka MDC election, bad mynta ka by-election ruh phin sa peit. Na kata ka daw ki barit baria hi ki donkam ba phin pyni da ki kam. Ym dei ba phin leit hala tanghung to em, ka jinghala tanghung ei ei baroh khoit bad pynphuh rong phuh rup kumto pynthaba rong, kito ki juk ki la leit. Mynta ka mut ngi donkam beit ïa ki briew kiba pyni da ki kam, ba leh ïa ka kam, tang kata hi phin ïoh jingkyrshan. Lada phim leh kumta, ka mut kaei kaba la thoh baroh khoit kan sa urlong. Bad ïa kaei kaba la thoh, nga ngan ong ïa phi la thoh. Na kata ka daw ba ki don kiei kiei ki jingthoh, mo, ki ong beit ba ngan sa pynlong ïa ka synshar ka khadar kumba ka ju long mynshuwa. Bad ha kata ka por kita ki nongleh kam sniew baroh khoit kin sa jah rngai hi. Bad na kata ka daw ka mut ngan sa pynlong ïa ki nongsynshar, kita ki nongsynshar ki bym shah liang, ngan sa pynlong ïa kita ki nongsynshar kin leh ïa kaba dei bad kaba shong hok katkum ka jingkwah ka jong nga. Kata ka mut ka dei ka ktien kaba la thoh, mo. Ym dei ba kren ma nga, ka ktien kaba la thoh. Te na kata ka daw ba ka Baibl hi ha ka jingsngewthuh jong nga ka thoh ïa kiei kiei kiba kita ki nongïathuhlypa hi ki thoh da ka jingshem mynsiem ka jong ki. Hynrei haba ngi ruh ngi pule, ym dei re ba ngi ngin peit ba ynda leh itai, ynda leh itu. Lada phi kwah ban long kapten em, wat ju peit ïa kiwei, sdang na lade. Te nga sngewthuh ba ki paidbah hi jong ka jaitbynriew jong ngi ki kham bun hi ki dei ba la long Khristan. Te kaei kaba phi sla khatar ba sla, phi thok khatar ba thok ruh, bun sien haba ki leit sha jingïaseng ruh, ïa kata ka jingngeit ba ki la kha la heh la san hangta, kim lah ruh ban kiar. Ïa khmih lynti beit ba shisien ka sngi U Blei hi un sa leh kaei kaei kaba phylla ha kane ka jaitbynriew. Kata ka dei kaei kaba ngi ïa khmih lynti haduh mynta. Te na kane ka daw nga ngan ong ïa phi, don teng teng haba ki ïakren, ki ong beit balang jong ngi ba hok, balang jong ngi ba hok, hynrei balang jong ngi ba shisha, balang jong ngi ba dei. Ka ktien te ka mut bad ki kular kiba ki kren, sngew beit ba kim leh pap shuh. Hynrei ka ktien ka kren thiang, hynrei ka kam pat de ka pat kaba kthang. Te hynrei mynta kiba bun kim sngewtynnat ïa ki jingkren jong ki nongïalam jong VPP, namar ba ka pynkthang. Te hynrei nang lah u briew uba kthang ktien, ka kam pat ka thiang. Ban ïa u briew uba thiang ka ktien, ka kam pat ka kthang. Na kata ka daw nga ngan ong ïa phi, ki briew ka juk mynta ki peit ïa ki kam. Phi leh bha, ki bha. Hynrei haba phi shu nang, phi thiang tang ka ktien, phi bang tang ka ktien, ki briew kim sngap, kim ngeit. Hynrei phi pyni da ki kam, hangta hi ki bud hi. Na kane ka daw ba nga ngan ong ïa phi, ym dei ba stad ma phi ki nongïalam, hynrei dei paidbah ba stad. Na kata ka daw phi dei ban sngewthuh. To khublei shibun, khublei shihajar nguh, ka step ba sngewkmen ïa phi baroh khoit. Sa nang pyrkhat, sa nang puson, bad sa nang like, sa nang share ïa kiei kiei kiba nga kren.